Teng pidang sopai bisen akan ke channel tam taksni ngan man rai pi ko bolai kam mala pelai da kam khalia Public Service Commission Lower Lashmer Shillong tam taksni ka Mikhalia Public Service kala pelai ya ka post taksni at pautrik bat hat kelas date jong kane ke post ado at pautrik Desember kala pelai at pautrik November bat kelas date at pautrik Desember kalong chipnaitik ban avertas ya kane ke post Pimlare ban apply haden kataka at pautrik Desember baki lambu mo kelas date at pautrik Desember kicha tang apo shibanai te kane ke post code kade ke post number 1 kalong lower division assistant in the various head of the department mo te ki pay skill ki ai bai daka pay level of the revised pay structure mo te ki educational qualification pilaban de ki class 12 pass na kano ka state lane nano kano ka board lane ka university nang ta namta ka number of post namta ka on reserve kadai rutli bat khasi jentia kadai khan rutli bat egro kadai khan arli ka order SC ST kadai arli te ka total kadai live and rutli post bat namta ka 1B kane ru ka ju ka lower division assistant in the various head of the department kabala ki pelai ek awartas ha u artrik Julai Desember ajar kat kendai kila pelai kane ke post padang duna pat kim padap ya ke post hakane ke on fill vacancies ke namta ke on reserve categories kamdon rah kane bade kasi jantia kalong saw bad e guru kalong kat kendai te namta order SC ST deng day way namta ka total post kalong ar saw kamut ka total post baru akane kalong ripaudli ki post pelai ma tempat ke post ke baar ke ka Assistant Inspector of Access under the Commissioner of Access ma kane ka pay skill kalong level 5 of the revised pay structure te ka qualification ka kardan jing pele pihaban long ki pre university course kitu ki bala pas ka kelas 10 ban lej ya kano ka course ha ka university ma ka pre university course lane ki kelas 12 pas na kano ka state lane na kano ka university na kano ka board ma te namta kane ka number of post namta ka on reserve ka dai le dali ki post slide dali ki post namta ka sejen tia kalong nyaw dali ki post pat namta ka ro kalong phra dali ki post pat na order SC ST ka dai way post pat total ka dai khat khandai dali ka post ha kane tempat ye kane ka ta phila ban apply tang hado khat phra hado live hours name pilong khat prado live ars nem bat ki ken na do uchiterik na ka singi ka do uchiterik brai nang kong arjar sau ki ken ya ka karta jongpi bat kim cha re bat ki cha ban apply sans nem plus sans nem na ban ta ki SC bat ya ka ST kalong kamut live nyaus nem na ban ta ki SC bat ka ST tenam ta ki fees kedai non refundable mo kimla re ban pen unya ya ka fees jong pi sen ma phila ai ya ka sen ma phila dep siu mo te phila ban ai da ke i chalan kamut ka cash payment na ne ka online mode tenam ta ka post number serial number 1 te phila ban siu lais pa san pheu bat namta ki SC ST ki ba chong basa po ka Mikhalia ki haban siu tang chiting na kita half of the rate for the ST ma tang chiting tebat na post serial number 2 ru kumjo kalong lais pa ar pheu bat kumjo namta ki nong chung chung ka Mikhalia SC ST ki la ban siu tang chiting na kita nang ta phila ban apply online application lang ba website www.mpsc nic.in te pila ban page na ka description box ru ngan bu po ka description box te kuno ka application ki ba kila le na kuno ka website kimla re ban accept kila rejected mo kila de mention any application received through any other mode will not be accepted and will not be summarily rejected mo will be summarily rejected kila ban reject pila apply na kono ka website te ban ya kene kila dep ong lupa kila ban pendap pila ban apply tang hapo ka ar pautrik December te ya ke payment application pila ban aida ka cash lane pila ban siu lang ba ka debit com ATM card lane credit card net banking kum ta tetel lang ba ka phone pay GP kum ta tetel ma te but namta ki method of selection mo namta ka kumno ki select kumno bakin jet mo namta ki don ya ka examination mo namta ki screening test
kemut ka examination ki ai da ka choose ki bada ka choose ma ka dang tang ka tik ma ki ai mat ka general english ki ai chis pa san phau mak ha ka ne ka for the ya namanta ka ne ka post namanta ka ne ka lower division assistant in the head of the department ki ai chis pa san phau li ki po ki mak mo chis pa san phau li vision mak ke choose pat kalong chis pa san phau mak pat amta ka general english general awareness aptitude ki ai chis pa san phau mak kamut ka total lais pa mak tenam ta ki kena art student ki try ki kamsuk ia kene namar ha kene ka inspektor ka don ka mathematik ma hangne pat mdon ra ka mathematik ha kene ka ja ha kene ka post pat nam ta ka post nam ta ka assistant inspector of access under the commissioner of access kene ka don general english ka don chispa mak ka general knowledge and aptitude ka don chispa mak bat ka arithmetic chispa mak kamut ka mathematic ka level 5 ka level kelas 10 mah kamut tangki ha ka keadaan kelas 10 ki ase ka mathematik tekane kalong lais pa mak tekane try kambes nam tagi kena ka ba interest ha ka maths maths pa mak tang na ka maths tenam tagi personal interview ki khot ya tu ki bala pas ya ka writing examination mah tenam ta ki tu ki kandidat ki ba tang nam ta ki tu ki kandidat ki ba ai ka original document mah ki bala ban wan chaka interview bat kila ban select ya kita ki qualify ban namata kitu ki baga apply ki mla re ban change ka sentar jongki hadin ba kila dep apply ki cha ban apply tang chisen ma ki mla re ban change namar te kadau pihak ban apply ha ano kono ka sentar ka ba phis ngotenat ban apply kenang ba phimla ban kenang ba pin su hadin ba pila dep apply ma pila ban apply ha ki jaka ba khamjan lane ha ki jaka ba khamsuk ba pin leit kawan namta ki sport person kila ban consider tang namta ki to international ban namta ki state ma napat tang namta ki state bat ki international bat ki national regional tang kita kila ban consider ki bat kila ban aisan person namta ki to ki sport person tetang kumne hi te phila ban lej na ka to ka website bangal bu opo description box ban pulih bahag detail kumno bakin chimia kane kumno ba phin le mo hi kane te phila hi ban apply ma pi ban click ikitu ki website bangala bu na po ka description box pat ye kane ka copy ba phi ade ban ye kane ka copy jong phi kila ban ya kata ka application jong phi kila ban forward chakini ki bakila ada mention hanimo honorable chairman honorable member of commissioner seki district baper ke bapi don lane hakino kino ki kini ki bala mention hangne tetang komne ki blech bon ngini chemyang hakanak video